Kum shi bynta ban pynsuk ïa ka rukom treikam jong ki ASHA, khamtam eh na ka bynta ban peit ngor ïa ka koit ka khiah ki paid nongshong shnong, ha ka 8 tarik Risaw 2024, u MLA ka Jowai Constituency u Bah Wailadmiki Shylla u la sam ïa ki Android tablet sha ki nongtrei ASHA kiba hap hapoh ka Thadlaskein C&RD Block bad Laskein C&RD Block ha ka jingïalang ba la pynlong ha Mynthong District Library, Jowai. Ïa kane ka jingïalang sam Android tablet la pynlong da ka Office District Medical and Health Officer, West Jaintia Hills District, kaba hap hapoh ka National Health Mission. Ha kane ka sngi la don lang u DC ka West Jaintia Hills, u Bah B S Sohliya, Dr. K Dkhar, District Medical and Health Officer, Jowai, ka Additional DM and HO, Dr. P Shylla, ka Dr. M Syngkon, District Surveillance Officer, u Bah Rapki Shullai, District Health Manager, National Health Mission, u Dr. H Niang, BDO Thadlaskein C&RD Block, bad kiwei. U Bah Wailadmiki Shylla haba ai jingkren, u la ïaroh ïa ka jingtrei shitom ki ASHA kiba la pyndep hok ïa la ki jong ki kamram na ka por sha ka por, da kaba peit bniah ïa ka koit ka khiah ki khynnah, ki longkmie, bad ruh ban pynsngewthuh halor ki skhim bapher bapher jong ka sorkar. U khmih lynti ruh ba da ka jingsam ïa kine ki Android tablet, ki nongtrei kin sa lah ban pynjanai ïa ka rukom treikam bad ba ka jingshakri jong ki ïa ki paidbah kan long kaba pura. Ïoh ba i kam ka da em ka seng ka yong ki leh ka wa da jooh rah ïa ki issue. Ki wa nga ïa ka liang yong nga da man man da sdang ïa ki man da ïa ki wa ki nonghikai ki ASHA da nga kyrbe ïa si na khop khop na bai. Leh ba i leh toh phi toh ki bru ki wa em naduh ka grassroots. I burom ïa ka kam yong phi. Bad na ka liang yong nga leh daw rchang ïa chong wat bniah khamtam ïa ki issue ïa ki jingeh yong phi. Ki wa ïoh pyrchang u rah cha ka sorkar kat wa ïa ba lah u pynap pynsñiaw. Tang sñiawthuh ba phi nga kyrpad ïa ki em ki jingeh. Neibhah sñiawthuh ba phi lada pait phi ïa ka numbers yong ki ASHA kam man lada pait ïa waroh ka state man ka wa heh. Mynta i wan i wan nga toh nga leh nga toh nai ma ong du chi 15 20 ngut ong na nga leh leh. Tang lada leh ïa ki 15 20 ngut hap leh ïa kitai ki phaw hajar ngut ku em kylleng ka state. Te nei te daw kwah u shim ïa ka decision. Hap i u tip bniah wa toh i wa ïa i te. Te nei te daw u kyrpad ïa ki u em ki jingïaishah. Bad ïoh luti ïa wa khamtam ha jingïatoh wa kine ki tablet u daw sam i mynta. Ho boi bun na pyrdi ïoh kam ki man bei na pyrdi nei ni boi daw em ïoh wa rap shutom kum kreh kam leh. Hynrei kyrpad ïa ki ho u tieng hi hynrei u chim hi ïa kine ka challenge. Bad nga kyrpad leh ïoh luti ïa wa mynta ka sngi na ka department leh to e ïa ki du tablet. Hynrei nga ngait skhem ma jan leh e chwa ki training lane ki awareness kat wa toh batai ki ka jingtoh wa kane ka new technology ïoh ba ki toh ki ASHA ki em i bun du drap heh mo. I rta ka generation kata ka da ïa pher ïa gap ka em. Te ïoh luti ïa u ho push phi kin show palat leh. Neibhah sñiawthuh ba i em kam ïa kata ka transition time lane kata ka por ka wow tip i, wow pure ïa tai. Neibhah ym toh ka kam u. Ïa jong nga ka shu long sa shisien ka jingai khublei ïa phi ki ASHA, ki kam ba phi trei kumtu ter ter. Khamtam ngi nga ki por ngi kham ïa sngewthuh, ngi kham ïa tip bha bad ngi kham ïa dei bha bad ngi kham ïa ithuh bha bad haduh ngi ithuh markhmat ki kyrteng ruh ngi khamtam ha ka por ba ka lut shot tu ka jingkhlong covid ha ki por. Ngi ruh ba don da personal experience ka sah Shillong. Ki don ki jingjia ha ki ïoh covid, ïoh ta ni tai ki ASHA ki dei ki khia bha ban wan bud dien ban ong ban ïoh ïa kumno ban lait na ka ban die dawai ban sumar ban leh ban leh ki wan bud dien ki buh ka record kaba thik thik ha tu ka por. Te nga ruh nga la don ka sien jingsngewnguh shen pat mynta jong phi. Te nga sngewthuh ha kane ka por ruh to nang trei bha nang trei shitom ïa ka kam kaba phi leh. Te kine ki tiar ba phin ïoh mynta ruh ki nang ïarap shuh shuh ïa phi kumno ban ai ka jingshakri khamtam sha ki paidbah donkam palat ïa ka jingïarap jong phi ha man la ki shnong kaba phi ïa don, ki village health councils phi don mynta phi don phi trei ryngkat ryngkat ki ANM bad kiwei kiwei de ki volunteers ki dei bad kane ka lain jong ka kot ka khiah. Kine ki tiar kin ïarap ïa phi. Kin nang ban la mlien hi ban leh ïa kine ki kam ki don kiwei ki tiar ba phi shu donkam shuwa kum jingïathuh jingdoktor. Te kine ki long ba upgrade. Te kin don ka training ruh ki ong sa nang pynthikna shuh shuh ki pyntbit ha ka pyndonkam ïa ka tablet. Te baroh iwei na iwei ngi don la ki phone, mo, ki smartphone. Te ngi la tip pyndonkam ki smartphone, kumno ki apps ki don ki jong kine kitai. Ka long kumjuh hi. Te tang kawei ka request kata ka long lada ka don kano kano ka jingthut ha kato ka tablet ba phi pyndonkam, wat ïa leh ban shna hi lane ban ai hano hano ba ong ban, ba tip, u ong hana nga tip ban shna ïa kato ban pynbeit, ka lah ban thut ka software ne ka lah ban thut kano kano. Ïathuh noh mar mar shapoh hospital, ai noh, pynphai noh sha ki bor ba dei, i nodal officer ba dei peit. Te i nangto ba dei ngi lah ban ai noh da kawei ne lah ban kin sa peit ha ka rukom dei na ka liang phi nga shu kyrpad nai sha ïoh kan ym lah shuh ban leh ei ba dei hadien hapoh. Lehse lah ban dei tang i dei tang minor issue ba da la dep repair lah ban poi noh shawei shawei da ban leh pyndonkam ïa ka tablet. Te tang ita ngi kyntien nga ba ngi shim srem ïa ka bor jong nga ruh ba ngi kyntien nga i sani kongsan jong ngi ruh ngi nang ai bun ïa kiei ban ïa ai ki jingkyntu jingkren jong ngi. Te shisien nga khublei ïa phi baroh.